Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit jong ngi. Ha kane ka sngi kaba mynta ngin leit ban puson na ka ktien ka jong U Blei. Bad ngin ïa pule na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 19. Ka Baibl ka ong, u la ong te ha ki, to ale nadien jong nga, te ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. Kane ka long ka kyntien kaba U Jisu Khrist u kren ïa ki saw ngut ki nongtong dohkha. Ka Baibl ka ong, u la ïohi ïa kine ki saw ngut ba ki dang tong dohkha, Petros, u Andrew, u para jong u, ba ki dang ïa bret ïa kata ka jar na ka bynta ban tong dohkha. Hynrei haba U Jisu Khrist u la ïohi ïa ki, u la khot ïa ki sha ka jinglong synran. U la ong, to bud nadien jong nga, te ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. Kane ka kyntien tong briew ka dei ka dur kaba U Jisu Khrist u pynsngewthuh bad u wanrah ïa ka dur ka jingïasyriem ha ka kam kaba ki trei. Kine ki briew ki dei ki nongtong dohkha. Hynrei U Jisu Khrist u ong, lada phi bud nadien jong nga, ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. Kaba kren shaphang ka jingjop mynsiem, kaba kren shaphang ka jingpynphai noh ïa ki briew na ka hima jingdum sha ka hima jingshai. Kaba kren shaphang ka jingkylla kaba mut. U Blei u donkam ïa nga bad ïa phi ruh kumjuh ha kine ki sngi ban long ki nongjop mynsiem. Te ar tylli kiei kiei kiba ngi donkam ban tip lyngba kane ka dkhot, lada ngi kwah ban long ki nongjop mynsiem. Kaba nyngkong eh, ngi hap ïa ka ban ïehnoh ïa ka jinglong barim bad ngi donkam ban bud ïa U Jisu Khrist. Ban bud ïa U Jisu Khrist kaba mut kumno? Ban bud ïa U Jisu Khrist kaba mut ban long kum ma u ha kane ka pyrthei. Kaei kaba U Jisu Khrist u leh ha kane ka pyrthei? Kaei kaba U Jisu Khrist u kren ha kane ka pyrthei? Kumno U Jisu Khrist u im ha kane ka pyrthei? Ka dei ban long ka nuksa na ka bynta jong ngi. Kaei kaei kaba ngi leh ka long na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Haba ngi don ha kane ka pyrthei ka long na ka bynta ban pyndep ïa ka jingkhot bad ka jingthmu ka jong U Blei. Ngi donkam ban buh ïa kata ha ka jingmut. Haba ngi don ha kane ka pyrthei ngin don kum U Jisu Khrist. Bad nga ngeit skhem haba ngi kut jingmut ban long kum U Jisu Khrist, ban ïoh ïa ka jingmut kaba don ha U Jisu Khrist, kaba long ka jingmut jong ka jingsngewrit. Bad haba ngi bud ïa u da ka dohnud ka jong ngi baroh, khlem pep ngin long ki nongjop mynsiem. Kaba ar pat kaba ngi donkam ban tip ka long, U Jisu Khrist hangne u ong, bud nadien jong nga, te ngan pynlong ïa phi. Te ngan pynlong ïa phi. Te ma ka jingjop mynsiem ka dei ka jingpynlong ka jong U Trai. Ngin ym lah ban jop mynsiem da la ka jong ka bor. Ngin ym lah ban jop mynsiem da la ka jong ka jingstad. Ngin ym lah ban jop mynsiem da ki buit ka jong ngi. Dei U Trai uba pynlong ïa ngi ban jop mynsiem. Dei U Trai uba pynlah ïa ngi ban jop mynsiem. Dei U Trai uban pynsleh ïa ngi da ka jingpynpaw bad ka jingstad Blei, kaban wanlam ïa ki mynsiem kiba kordor sha ka hima ka jong U Blei. Te dei na kata ka daw lada ngi kwah ban jop mynsiem, wat nym shaniah ha la ka jong ka jingstad. Aiti ïa lade sha U Blei. Duwai ha U Blei ba un pyndonkam ïa phi ban jop ïa ki mynsiem kiba kordor sha ka hima ka jong U Blei. Kawei ka mynsiem ka long kham kor ban ïa ka pyrthei baroh kawei. Jisu Khrist u ong, kan myntoi aïu u briew ba un ïoh ïa ka pyrthei baroh lada un duh noh ïa ka mynsiem? Kaba kren shaphang ka jingkordor jong ka mynsiem. Kawei ka mynsiem ka long kaba kordor haduh katta katta ha khmat jong U Blei. Te dei na kata ka daw lada ka dei ngi ba ngin jop mynsiem, wat lada ka long tang iwei i mynsiem kiba kordor, hynrei to ngin ñiew kor ïa kata. Namar U Blei um mon ba kawei ruh ka mynsiem kan jot. Te ha kane ka sngi ba mynta, lyngba ka jingpuson ïa kane ka ktien ka jong U Blei, to ngin aiti ha U Blei. To ngin bud ïa U Jisu Khrist khnang ba ngin lah ban long ki nongjop mynsiem. Nga ngeit skhem lyngba kane ka jingpuson, U Blei un ai bor ïa nga bad ïa phi To U Blei un pynsleh bad un ai ka jingstad ïa phi ha kane ka sngi. Bad to ngin ïa pyndem lang ha ka jingduwai. A Trai U Blei, nga sngewnguh ïa me ba me khot ïa ki synran bad me khot ruh ïa ngi iwei pa iwei haduh kat kine ki sngi ban long ki nongtong briew, ban long ki nongjop mynsiem. Aiti ha kane ka sngi ko Trai, bad ym tang ha kane ka sngi, ha ki sngi ki ban wan, katba ngi nang don ha kane ka pyrthei, ngi lah ban long ka jingkyrkhu ïa ki mynsiem kiba kordor, ban pynphai ïa ki sha ka hima ka jong me. Ym da ka bor ka jong ngi, ym da ka jingstad ka jong ngi, hynrei da ka jingpynsleh ka jong me. Khublei shibun, me sngew ïa ka jingduwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. To U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.